kem ka Ukraine ya ki nong song chnong ka China ki ba ya trelang bat ka Russia thmu ban her thma ya ka Ukraine ong u Zelensky u Vladimir Putin u bala sensyar ya ka Russia la palat arposan snam badu presiden jong ka China u Xi Jinping u badai u nong yalam jong ka China na du snam arjar khatlai kini arngud hadu menta kidang long ki perlok bas kem hadu kata-kata haba ya keren halor ka jingdab lai snam jong ka jing her thma bapura ka Russia ya ka Ukraine hau benai baar lane Februari u Xi Jinping wala pens kham ya ka jing trilang jong ka ri jong u ka ba klempot ha ka jing ya keren pon bat u Putin layat hu kilat patai kubor jong ka sorkar China ha ka te kapor kinong yalam kila keren wat ha kapor ba Presiden Trump udang penbor ya ka jing te kular ka ba kloy ban penkudno ya ka thma ha Ukraine ka jingya dai hapedeng ka China bat ka Russia ka don ya ka bor penyaj ka baklan hapo jongka bat ka dor ka bakerpang jongka butrekam bat kam dai ka bala thmu lane ka bala khata da ka no ka liang ka balai ong u Xi Jinping kat kum ka jingpuli batikna bala penmi da ki lat pathai kubor jongka sorkar China baro artli kiri kata ka China bat ka Russia ki dang peneru ya ka jingya trelang ka baklan maha bat u Kim Jong Un ubala debban pha om duna ya khadwe hajar ngut ki sipai syakmat haka liang mi ngi jong ka Ukraine langej ba kumba saw hajar ngut ki sipai jong ka North Korea kila syapanyap ne mensau hai Ukraine kat kum ka jingkhen jong ki he sipai jong ka South Korea haka bakut jong ubanai balada